Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ki khubor hamsaya halor ka jing Iakhlad kabala banong hapdeng ka riu pok mat jongka ïalehkai boxing ka India ka Mary Kom bar tnga jongka u karung ongkholer ubla jutip ru kumu onler kalapin mi ya ka jing kan tho ki babon. Wala da sham ladon kanu ka jing pinna ka bashay na kitiki arngun. Henry ka khubor ka brangshen ka penpau ba kitiki arngun kilesa amarway la katu ka ne por menta. Ka ba penpau ya ka jing ka bala ban mi ha ka jing jongka jongki. Kita ki arngut ki bajura khe kum kadak ka bahe jongka jing it ba jing kershan langit ba kilas dang ban ye marway tang hadin ba kawai ka jing khun ka baklam job ha ka election jongka Manipur house nem hajar arpuar. Ka Mary Kom ka lalet sha Faridabad ringkat ba ki sangut ki khun jongki kat bau on layer part ulasa hadalhi bar ki katu kat ne ki bahayeng jongki ong ka thlong khubor. Bayajan ba kini ki arngut ha ka khubor Hindustan Times. Ka jingye pher jingmut jongki kala nangjur hadin ke election. Na yathu ba ka Mary kam sngo hun ye ka jingdu nong ha kalyang ka pisa tingka kumba ar la ne laiklur tingka ka balamat ha ka por bayalap election ba ka jing shisha ba ularam. Ha ba kran kham dakwa ban pen pau kurteng uwei unong ïalehkai boxing ulaong. Ki khubor Iakhlad shaphang ka Mary Kom but u onler kila ban omdei tang ki khubor omdan batip ya kadaw ka batikana watla kataru baro kiar khiben shaphang ka Mary ma'am kabadon ha ka jingya dei bat utanga jungwei pat unong ïalehkai boxing ka jingkno kal nangjur shu dagi jingtho badang shen jongka ha ki Instagram ka bapin I ya ukum uparlok jongka ha ka kam khai.